hakani ka porte ngakwa ban pen I mo ya kani ka kom jap jong news ing kabalong kaba I pla bat kalong ba ngimla ban mudur te ngi kum kinong rap namar news ing uyap be kisla ki bajarngam bat enta hadin nangta unsaklino bat de don kum kani ka jingyap jong news ing bat dang hakini ki arla ni laisne meyei te news ing ula sedang no banwan ta ga jingpang batmai te ula sedang ban long no kumne te menta ngan pen I phi yaw ni wave tries ing ubala mut ban yap sai bha ba kising ki ba im bat ta ubala mut ban yap mo te ngan pen I phi menta ya kani ka video khnang ba pinyu I te ale perlok tangan page perlok kani ga dei ga jaka ka banga rap sing bat news ing jonga nga dang sudah pan ai kendo te menta pengan pen I phi ta u ba mut ban yap mo te pe parlok une using uya pher na kine mo une pat ulong kumne pe une babha une umpat yap yo le sela chai la chisni la ne un yap mo te une pat ba mut ban yap no une nimdon kam chu yo ne namar ba une ula kli kini kisla ki jongo pe chine mo ulalong kumne phi ulalong kumne pat une pat bedang im te tongni pe ya katrai ke jongu mo te min khut ya katrai pe ya katrai ke jongu ulong be hi bha yim yo I ra ka dak sniu la ne yim yo I ya kano mo tamba ubha be hi kumne phi te ubha be kumne te kalong ba jing ibnut ke namar ba ngi ki nong rap to mo ngi benut ya uni umar jongi pe yang to pe yam ba ulong put no kum to he ulong put no to te klem yo I ra yo khnyang wei ru don khnyang ra ne usu put no kum ne nang ne na po mo te nakani ga do nut ka jongu te dagani ga do nut ka jongu te ula put no ne do nut te nanta ken kan satlot no I kabor ka jongu ne usi he te la don subun gum kini ki jai sing ki ba mut ban yap pe kat kani ka jing bha sing te ne ru ula mut ban yap no he ka jing benut mo amar ba ka ba nga pen I mo te kutu kar kom yap jong tu sing kumbang ala batai mene ba kutu kar kom yap tu sing ngi kinong rap nyimla ban mudur te bat nyim koi perkhat ba kum kutu ka jing yap jong sing mo ka long ka bayap no yang jong aku munung rap ngakwa hi ba kan ga ban manyo ya ka dawai ban ya da ya ni sing mo oi ni sing thu ba using mindon kam ban ai dawai ha por bangi thung nrengi kwa tang ga dawai ban ya da na to ka jingyap ban na to ka jingpang jong sing don sibun ki jingpang don to ga jingpang yap khlam ke ong katuk kamdei ka ba hadu kata katu ka dang don shan hi bat katu kam dak ta lut ya baro using te kani pat ka jingpang ka banga pen I phi mene katu pat ka jingpang te katu pat te kalong ka ba ibnut shisha he katu namar ba katu sisin bala sedang sisin bala naphang be kam ju map ra yano ru mo te katu pat ka jingpang ka ba her bha na ki ve ki kir kompang gis ingeng katu pat kalong ka ba her bha du kata kraw bha yangi kum dinora te lada long ka bala pe ha rep karyang ke jungi kum kiba kidawai yada bat kum kidawai mo tamtame kidawai ban yada yau nu marap jungi ini kwa hi ba kin kedip sengi kinong rap share mo lada don ki parlok ki jungpi ki baterai ha ki kam sarkar lane ki baterai ha kam rap kam riang habide bat ka department jong ka sarkar ki badon ki parlok ki jungpi coba ban share lem ya kane ka video lane ban tingi kerpat ba nak liang ke sarkar bahkan pentip jangi kum ki pai ba hamtam ka tu kar kom yap jong tu sing te kalong tai ka ba pendiau bat ka ba pen diau men sim hayangi bat ka penduk men sim hayangi kinong rap wala da umar rap jungi upha kanuru ngai haba wiya pat ka jing dunong ka ba kraw telada
long kepala lada don kita wai kiban yada area lese kidon kita wai mo kiban yada ya kani ka pamra te tangane ka video parlok te ngangi scam bak sutu ya ka e ka jing e badi ka e ka jing mat ka jing ku kinong rap te ngamde tang manga ba mat ya kani ka pom henre pun kinong rap kijungi ki mat ya kum kani ka pom khaptam be de bat using no te habe de bat using pun bha ki ba mat ya kani ka jing e bat ki ba mat ya kani ka jing ja namar kani ka ba ka penduk nong bha yang baro lang mau baro kinong rap henre kani ka long ka e ka ba susi bat ka ba thang yengi kinong nong rap te umdei tang manga henre sini sang hoi jungi non sibun ki ba rap sing bat habang alek charum chaneng habang ya kendu bat ki parlok kiju ong yanga ba kiju geli sapi satei kayap na em kumta kalong kejing yap yung sing mo te pun ki ba ya thu yanga bat pun ba ki ba geli teng habang geli haba ki geli yanga nga juba par ni gede ka sing bat tam ba kumang ong mene balada ka lat kelenti kedon pada sarkar ka wat penia ayo se kala bandon ta kejing yada na ka ta jong ni ginong rap ni umar rap telaba kepat ya pi ki parlok ki bape ya kani ka video simpa ban share shaki ki badai page na benta ka karyang ki de ba ki badai page na ka benta kani ka jing rap ka jung te plisubur teng se ka dupat ki bai bat ki video